ka revival ka wan kata biang ha ka balang kli stem riboy hadin kumakat kendai snem ka balang Presbyterian kli stem ka yo mat ikan ni jingwan ka revival nadu kani kata yo ba dep ha ka ba sim khoi awan man kata ai kimen sim ba kodo kamtam yaki samla ge hebrit ha kata ke balang rasaki ba ha kamit sisat jan ka revival ka kata siamen sim yaki khot ka balang kamtam ki samla ki hebrit hapo ka yeng mani us ketri ka balang Presbyterian kli stem ba pailin teron laong panadu ka jingwan ka revival house nem aja kanriu ka balang Presbyterian klim stem ka jup pelong jingaseng revival man kasngi klam sange hadu menta ka kenti ulang ba ka jingwan sim ba khoi ka dai ka ba krautam bar ka jing kar khoi ka balang panwanra ka jing suk ha long yeng long sem ha sinong ka thau ka balang bat kumju ha kim nang salang holokani na kaling ka balang kli stem kan pelong ka jingaseng kerpang ha kasau tarik nailul banwan hakaba kini wan simentaro kita ibalang negiwe pat ki para marjan. Orang ba hakali ka fortun ka balang di tempat ko dokumen ba kajing wan to di Bible boy imla ban klet itu jong belai ngadu orang jar henry ka dai 3 Julai ba ulai blon ban cengok ban ilang jong balang da ba fa ini sim ku jong u ba bun ki sim ba kordor ngadu kirang ba tulung temi ki samla ba ki het ki bari ken khay bar senrang kila yo mat ya ki ki jong sim rementa suci simpat kumka balang nidap bisu kumen kodon kumba atayo tam ba musim melawan ban ibiang yang jong balang cuku hang ne te ni kumka balang nidap bisu kumen bat kejing songu ya tradisi ba tradisi na kumpau ila jong ik jaga balang jong kuba minidon jaga ba ulah pelengkam kamtam ni kuhat diberit ba ni kumne kurcaya senrang iyo yang cukup ki jong unsur betul bukan kalau yang jaga balang musuh ban ai ke borom ke jing shoblay nomor ke jing i cu yang kumka balang